banyo benta ban shnai nani ban penangkam ya ke ege jimi naga to ka jagara nani ka khlaura ndai mentala janlulu ki khlaura satamri phoi sathi lasudi pathar wachikdom de hakban yo jaga hagani ka jaga gaji kapamangi utrai sika nimdon jaga tilmar katagi weri ki patba kiba kwa ban penne yaki jagara bayi mi patba lang bani yin kia tahu ya rega sekretariat ban pendo ya kene ka jing di lilam ka jing di sat ka jing di to bat ka jing dino ya kene ki jagara ki jongi dan ki bai fuenga kang baden hadirin ketua meeting hamat peran lakam tanda kini kinong yang rat begini keren ya kejaka mantap. Nam de tangman pentanda ngina pendu na sundan ya ke jingdi di jagarat. Lala de kan don kam mandi di jagarat don kam bani teplang di kinong song jagarat. Lumi motor marat yarai lang hangta Ngi Kwah ban ano ila ni jaga sa Sorkar lanin ai ni jaga shata ha ka dor ka kumta bat manlang nong song manla ki pliu yi ni yo mar kata ka de beno haba shit haba shy ndai ban tip tang utau Sorkar rai ndai ban tip tang ka committee ndai ban tip tau sim nawar kata ka daw Ngi Kwah ba VPP smotu ka jinga khun ga ji kam dei nam ta ka jimtoy ka jungi ka dei na kam ta jong ki patba ki bani hak ban yo benta na kata ka jagara ko ki patba bi kilong shwa ban shwa kilale ka ba hatam nam ta kilong jin mandin kila sandur bandam ki jagara kila sandur bandam kita kilau shnong kilau pentang bakin ne na kam ta ka pateng paket banwan kini menta ki ban dino ya bro hatongin shisngap hatongin shipekai ni shuot ni song bamra ye ka bor ka shong ha upat ba ni im magri sanshar pat ba kani ka jing pen kre ka jungi bangin kia tawar ka secretariat kani saisen ban pini yakini kinong sanshar ka jungi ya ka bor ka jung pat ba balado pat ba umi renti ban kia tawar ka secretariat ngen pendam tetong yakini kinong sanshar ke bale donbor hagani kari badaga jela ka jing klem gono ka jing ya trailang klem gono ka jia tiplang wat mot ban shle amon ban di jaga kat bamon balai ki ko abani khondo ya pintu lumpong dai namar ton bai fuya begitu ki jaga ki basau dong ne ka wa umyam la di ka damsai la thiet ki hespa People keep cutting you, but